The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Haba kren ha ka jingïalang jong ka Khasi Students Union kaba la long ha ka 13 tarik Nailar 2026 ha Sohra, ban pynshai paidbah ïa ki san tylli ki mat kiba ka KSU ka dawa na ka sorkar ba ka dei ban pynurlong noh. Uwei na ki nongïalam jong ka KSU, u samla Ostanik Marbaniang, u la pynpaw ïa ka jingsngew lyngngoh ba dang ha kine ki khyndiat sngi la don u briew uba na ka jylla West Bengal uba wan ban tyrwa pela sha Sohra bad u sah ruh ha homestay. Bad kane ka pyntharai sniew ïa ka KSU ba kumno u nongtyrwa pela u sah homestay bad katno eh ka jingmih kaba u ïoh. U samla Ostanik u la ong ba kane kam dei kaei kaei ruh, hynrei ka dei ka buit ban ïaid swait bad ban wad lad wad lynti ban ïoh ba suk khlieh ha ka thaiñ Sohra. U la ong ba kane ka jia kumne dei namar ka jingtlot jong ka aiñ. Bad dei na kane ka daw ba ka KSU ka dawa ban pyntreikam noh ïa ka MRSSA bad ban bsuk shuh shuh ki kyndon kiba khlaiñ kat bym pat lah ban pyntreikam ïa ka ILP, khnang ba ki briew kiba nabar kin ym ïoh rung laitlan ha kane ka jylla. Pynkloi noh bad pyntreikam ïa kine ki san tylli ki mat. Hooid, ki bun ki mat kiba duna, kiba kum ka jaitbynriew bad kum ka jylla hi ngi dang donkam ban pyntreikam. Hynrei kine ki mat kiba mynta ba ngi buh ha khmat kum ka MRSSA 2016, ka Meghalaya Identification Registration of Workmen Act 2020, ka Shree Cement kaba la leh donbor ha kane ka sngi ba la leit, ngi la ïohi ha ka khubor. Bad kiwei kiwei ki mat kiba kum ka seng ngi la buh na ka bynta ba ka sorkar kan pyntreikam noh mardor. Balei ngi kum ka seng ngi wan hangne ban pan ka jingkyrshan na phi ki paid nongshong shnong jong ka shnong Sohra, ka dei halor ka nongrim ba kum ka seng hi ngi long kawei, lada ka dei ha ka Jaintia, la dei hapoh East Khasi Hills, ne ha kano kano ka thaiñ jong ka jylla ka jong ngi, ngi sngew ba ngi long kawei. Lada ka kti kamon ka jong ngi ka pang, baroh kawei ka met ngi sngew ka pang. Bad dei na kane ka daw ba kum ka seng ngi sngew ban buh ka jingkyrpad ïa phi ki paid nongshong shnong jong ka thaiñ Sohra hi baroh kawei, ba phin ai lang kti kamon kti kadiang na ka bynta kine ki jingdawa jong ka seng, bad ym jong ka seng hynrei jong ka jylla hi baroh kawei. Namar ka por la dei ba kum ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep ba ngin long tylli kawei na ka bynta ban ïaleh pyrshah kane ban pynbor ïa ka sorkar jylla ba kan shim noh bad ym kheiñ duh thala ïa kiei kiei ki jingdawa ki jong ka seng. Kumba ka long hi, ngi i ki nongkren ba na shakhmat ki la kren ïa kata ka validation center, lane ka jurdom kaban peit ban khmih ïa ki jingrum bad ka jingmih jong kita kiba nabar ka jylla ka jong ngi. Hooid, ngi pdiang sngewbha ïa ki lada ki wan kum kita ki nongwan jngohkai. Hynrei ba kin wan pat kum kita ki nongwan ban survey lane ban peit jaka ban ïoh ban leh ïa ka kam ka jong ki, khamtam kum ka benami hapoh ka jylla ka jong ngi, ngin ym ailad. Kum ka seng hi ïa ka sorkar kaba ngi ïakhih ïa ka MRSSA, kam mut ba ngi klet noh pat ïa ka ILP. Ka jingïakhih bad jingdawa ïa ka ILP kan ïaineh bad ngi dang ïai pyrta na ka por sha ka por ba ka sorkar kan pyntreikam noh ïa ka ILP. Hynrei ba kane ka mat ka don hapoh sorkar pdeng. Ngi kyrpad ïa ki paidbah ba kin ïaishah bad ngeit ba lyngba ka MRSSA ka dei ka mat kaba ngi donkam ban pyntreikam shuwa, khnang ba ngin lah ban teh lakam katto katne na ka jingwan rung kyrthlep kita ki bar jylla. Kumba nga ong mynne, ka Meghalaya Registration Safety and Security 2020 ka dei ka aiñ kaba la pyntreikam. Hynrei ngi donkam pat ban shu shuh shuh ïa ki aiñ kiban pynskhem ba uta u nongtrei ba wan trei na bar jylla hangne hapoh ka bri ka jong ngi un dei uba la don kata ka jingithuh ba um don kano kano ka jingleh kam sniew ha ka shnong ka jong u ban wan rieh tngen ha kane ka bri Hynñiewtrep ka jong ngi. Ha ki sngi dang katto katne bnai kaba phi la ïohi ka khubor ba uta u nongtyrwa ïa itai pela u la wan sah homestay bad u wan ïaid ban tyrwa snem ki pela hangne hapoh thaiñ Sohra. Ba la phah ïa u nangtei napoh shnong Mawbah hapoh Mawprem. Kine ki briew ki la wan na jylla West Bengal ban rah ban sah hangne hapoh Sohra ha i homestay bad ban rah tang kita ki pela ban tyrwa baroh kawei ka shnong Sohra. Balei ngi sa ban jur ïa kata? Namar ka don ka jingtharai ba itai i pela un lah mo ban bsa ïa ka ïing ka sem ne pyndap ïa ka ïing ka sem ka jong u. Hynrei ka dei beit ka jingkwah ban wan peit, ban wan khmih, ban lehse ïoh don ki lad lynti ban ïoh ban bsuh khlieh hangne hapoh ka thaiñ Sohra hi baroh kawei. Bad dei na kata ka daw ba kum ka seng ngi wan hangne ban khot ban wer ïa phi ki paid nongshong shnong jong kane ka thaiñ ba phin ai lem ka kti kamon kti kadiang lada ngi donkam ban mih paidbah lane ban leit shapoh Secretariat ruh ngin hap ban khot lang ïa phi iwei pa iwei ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ. I pyrtuit ïong nga toh ka Ivan. Em kawi ka parom kwah u khana ïa phi. Ivan, Ivan. Peit khon ba em kwah ba la skur ma khon. Toh em shane ba dang ni. Ham pynbud ïa ïong ki lok pha. Bun sien ki bru ju kylli bha ki ïa nga. Tang ki khmat phom chna. Ki ïoh pha ïoh dai. Kong Ivan ong noh ïa ka bei phi su ïa ka ram mo toh da bun ka ram tem e tiar de phi. Oh, ta kong Dana. Oh, ïa ki phi nga ni ne ma. Mem ki phi ma wa de. Teman em ja han. Mem stel ngam sang kiau kiau kau kau. Ba min pyrdi ïong phi ki kwah u lai ni training ka wale bnai ne mynta wa chna wa thaiñ suru. Nga kwah hi ama lai. Tang hikai ni suru ïa kini ki paralok. Dei wa ong. Hikai ko nyngkong da ka simple design ko ar. Daw hikai da ka design man da ïa kani ka simple design. Kani ka cheque tu e ram sorkar ma. Kam pynda thrang nga la duh mynsiem, da ïoh skhet o kam kwah.